Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Ka seng FKJGP ha Ri Bhoi District hynne ka sngi ka la leit ban khang tala syndon ïa kawei ka karkhana pynmih jri, u Rohit Kapoor, kaba la tip kum ka Resource Rubber Private Limited, kaba don ha ka shnong Mawsmai, 11 Mer, ha khappud ka Meghalaya Assam ha Ri Bhoi District. Ka nongrim kaba la pynlong ïa ki nongïalam ka FKJGP ban leit khang tala ïa katei ka karkhana ka dei ba ki la bitar eh hadien ba ki la ïoh ïa ka jingujor na ki trai jaka, kiba la kynnoh ba katei ka karkhana u Rohit Kapoor kam ju siew bai wai satia sha ki trai jaka mynta la bun bun snem. U Bah Louis Star Lyngdoh, President ka FKJGP, u la phah ïa ka kyrwoh kaba la long kum ka jingmaham tyngeh ïa ki bar jylla kiba thmu ban wan ban bom duh bad ban leh donbor hapoh ka jylla. Une u briew, kane dei bad u, kane dei bad nga bad Bah Sbi. Bah Sbi u la shim ka rai ba la ai full power kane ïa nga kane. Power off, kane power off kane. Te Bah Sbi u ong ba haduh 4 snem 5 snem tang ka bai jaka ruh ym pat siew, bai wai ym siew. Te u ong ngan ai noh ïa phi, te nga la shim ïa kane ka jaka. Bad jingthoh jingtar kaba biang. Nga la dep. Te namar ba u leh kumta nga te nga wanrah kano kano ka project hangne. Te ïa une u briew ba ïadei bad Bah Sbi pat kum paralok kwah ban ïarap ba ngan khang noh ïa kane ka. Khasi Jaiñtia and Garo people, hadien ba u trai jaka jong kane, u trai jong kane ka jaka u la ujor sha ngi ka seng. Namar ba na ka liang jong une u briew ba pynïaid ïa kane ka industries, ïa kane ka industries kaba don hangne hapoh Mawsmai. Ka dei ka Mawsmai, oh, ka Research Rubber Private Limited, kaba la pynïaid da u Rohit Kapoor. Dei namar kata na ka liang jong u trai jaka u la ong ïa ngi, u la pan ïa ka jingïarap ïa ngi ba namar ba u khlem siew ïa ka bai jaka, kata kaba nyngkong, nangta kaba ar pat de ka dei ba na ka liang jong une u Rohit Kapoor ba pynïaid ïa kane ka industries, u khlem leh ïa ka trading license ruh, bad u khlem leh ïa ki labour license, bad u khlem pynbiang ïa ki kot ki sla. Te dei namar kata ngi na ka liang jong ngi ka seng ngi sngewkhia namar ba u briew para doh para snam u wan ud ïa ngi, te ngim banse ban hap ban ïarap. Te dei namar kata na ka liang jong ngi ngi la wan lang bad uwei u briew jong u trai jong kane ka jaka, uba ai bor ïa u, ïa une u briew ba ai power of attorney. Te ngi la wan khang syndet ïa kane ka industries ha kane ka por kaba mynta. Bad lada don kano kano kaba na ka liang jong u trai u kwah ban ïakren, te un hap ban ïakren nyngkong ïa u trai jong u jaka. Bad hadien kata ngin sa ïa pynbeit lang bad ngi na ka liang jong ka seng ruh. Lada dei ba u kwah ban plie, un hap ban pynbiang ïa ki kot ki sla kiba naduh mynshuwa 5 snem kaba u la dep plie ïa kane ka industries, u khlem pynbiang ïa ki kot ki sla, un hap ban pynbiang lada dei u kwah ban plie. Kata ka dei kaba na ka liang jong ngi ka seng ngi kwah ban pynpaw lyngba kane ka lad pathai khubor. Bad shuh shuh nga sngew ruh ban kyntiew ïa ki para doh para snam ba kin hap ban kiar kum kine ki jait jingjia kaba bun hi ki para doh para snam jong ngi ki shem ki mad ïa ka jingjynjar kumba long ha kane ka por kaba mynta. Te na ka liang jong ngi ka seng ngin ym ailad ïa ki briew kiba wan ban kjit ïa ka sboh, kiba wan ban kjit ïa ka roi ka par, kiba wan kjit ïa ka jingïadei jong ka imlang sahlang hapoh ka Bri u Hynñiewtrep, ki briew kiba na shiliang wah, kiba dei na shiliang duriaw. Dei namar kata hapoh ka Bri u Hynñiewtrep ngin ym ailad kum kine ki. Poi naduh mynne 10 shiteng, 10 shiteng 11 baje ei. Te na ka liang jong u trai ruh u khlem wan mih haduh mynta. Na ka liang jong manager ruh u khlem wan mih haduh mynta. Te na ka liang jong ngi ka seng ngin hap banse ban hap ban khang tala noh ïa kane ka industries.